Yaro irtrai kaniga jingduai kadiga jingduai nam taki nong sinshar. Wat swabangan duai kaniga jingduai ngakwa ban puli ngaka shiti upol kabaningkong shaw Timothy kal nong kabaar. Wang kumni tinga kentu ningkong namar kata ban penlong ki jingkerpat ki jingduai ki jingyasat ki jing aingu nakabanta ki brio baro tukhat kabaar kumni nakabanta kis iem bat ki bakrau batri baro bangin yo im ka jing im ka basuk bat ka bajarjar haka jing rublai bat jing shida baro kani ka long ka babha bat ka bapriang hun hak mat ublai unong pen im jungi ubamon bagi brio baro kin yo lat im bat bakin poi shaga jing tip shaga jing shia namar dan uai ublai bat uai uksiang ru apnang ublai bat ki brio ukres jisu uba u hiru ubrio ubal IT ala dia ban long ka jingsu spa ya baro ya ka ban pla haki por ki badaihi syaka bala tung yanga unong ya la bat u apostol ka ong ya ka bashisha ukres ngam lamler ken unong hika yiki gentle haka jingan bat ka jing shisha tika ni ka jing duai ngan duai no matamat ka syai hang ni ka takhat ka baar bang na ka banta kis iem bat ki bakrau batri baro mangin yo im ga jing im ga basuk bat ka bajarjar haka jing rublai bat jing shida baro belengi dan kamban duai na mentaka kinong sinsyar kamtam na ka mentaki bakrau batri ki ba sinsyar ba belai kan dan ka jing sinsyar ka ba khut ka ba hak mo ka balong clean ka badan ka justice ka badan ka jing bishar hak nang takan dan ka jing suk abadan ka jing bishar hak ka dan ka jing suk te kadai ki nong sinsyar bangin duai ki begin pai shublai begin yo ya kata ka jing sinsyar kat kum ka hima ki benang ka belong justice ka belong fair ka belong peaceful ka penrai ki ai baro te lada ki briu ki ba sinsyar ki tip ya ublai lada ngi ki briu ki ba tip ya ki jing sishangi duai namun taka jing sinsyar ka bahak ka bakhu namun taka jing sinsyar ba ki briu ki ba sinsyar kin ki briu ki ba reu blai hang takan dan ka bor hang takan dan ka jing suk hang takan dan ka jing roi hang takan dan ka jing uh, ka jing yat bet yat renti ki ai baro namar bangi dan ublai ubalang sovereign ubalang halor baro ki ai baro alam ki halor ki jing sinsyar baro tongin ya duai no Turai Jisu bakodor ngawan hakmat jang mi kat kum ka ketien jang mi ka ba im kani ka ketien jang mi ka Bible kalang ka ba im ka bala persat mensim da ublai la persat mensim da ublai kat kum ka shiti da moti ar ka Timothy lai kan ri Turai Jisu halor kani ka ketien Turai Jisu ngaduai Turai na matakini ki nong sensyar kan Turai Jisu bakodor ngaduai hakani ka election ru ka bamenta Turai Jisu bangin yo iki ning sensyar Turai ki ba yet yami kan Turai Aktiin jami naka sam shispa arpoi ang ngan kemit ya lagi kamat syagi lom nang nukin wan ke jingirap changa ka wan utrai wala tau ya ka beneng bat ya ka kendau to turaji sunga duwai na matagi ni ginong sinsha kini mentagi bayang ya ka election turaji subakodor ba turai maki turai kin yit shwa ya ka hima ki beneng turai kin long ginong sinshar ka bokum ka donut chami Turai ada dua ya kan ga jella jangi turai begini ginong sinshar kin pai shami kan turai kin im ga jing im ga bereublai ka ba shapting im deng tamen establish ki men penyang turai ji subakodor kat kum na sam turai kal nong ga baning kong kan turai ji su habangi dua gini ginong sinshar ini pet ka sam ga baning kong kan turai Oh Jisu bakodor turai Jisu ada dua shisha bak nong sinshar ni kin nong sinshar kebayang ni kin long kum ktien jong blai ka ong kom ni la da fi kwa ban long nong sinshar uba kat kum ka ktien jong blai ka ong sup uta ubri uba miat haga jingya sela ki baman lam ni uba miang haga lenti ki nong pop lam ni uba mshong haga jing shong ki barkiban henry uba ka jing sngo bha jong u ka haka hukum utrai bat haka hukum jong u ru uperkat senyas ngi ti unlong kum uding bala thong harut ki wa uba sayala uso halaka ayam uba ka slajung uru kam tlor no bat ka ege eru ka ba ule kan man ba te nga duwai kan ka por ba kini ginong sinshar ki ba yang mentala da ki kwa ba ublay un pen scam
ya ka jing sanchar jong ki ka balang hak ka ba khut ki dei ban long ki bom ya slab ki bomman lam ni ki bom yang ha kan ti nong pop lam ni ki bom shong ha jaka ki bar ke ban re uba ka jing so bha jong ha ka hukum utrai bar ha ka hukum jong utrai upar khat senya sing utrai jisu ha kan ka por utrai dua utrai bagini ki nong sanchar kan utrai ha kan ka por utrai jisu bakodor kin yet ya me kin me sala la de ki kwa ban ri khut ban ri ban long kita kin nang sanchar kat kom ka man jang me kat kom ka hima ki banang tura jisu kodor hang ni ka sla kan daw tura kin yet ya me kin tura jisu kodor tura ngada dua tura jisu kodor namar ka jingele jingi kam long tura jisu ya ka do ka snam kin nang sanchar kim dei bagi le prusha ya ka do ka snam dre ki le prusha ki men sim bamman ki jaka ki ba ha ki banang ki ba yele ban pen wanra ya vele ban wanra ya ka jingbam shong suk shong san gidi gi men sim baman gi ba trailing ba ki brio te troaji sunga da duai ya uniu brio jong ublei unong sanchar u brio jong ublei ki brio jong ublei troaji su gi bagin shapting ya me begin sanchar troa begin eat ya me ha ba kan jaman sim kin dan ka bor jong jing duai kin kim step troa ha gi let shaga shagi kam jong gi bagi di ban sanchar gi brio troaji su bakodor kin let shashami kin eat ya me kin dan ka nong rim gan troaji su bakodor Haleluya, Tura Jisu ada dua Tura Jisu bakodor. Wa Tura Jisu no bayang Tura na mataka hak Tura Jisu ublay mungkin tiu ublay nyale unyang na matajong unlong sesau tau ba au ba sensyar kat kum ga ketien kat kum ga nong rem jong mi kan Tura Jisu ba it si syaran Tura. Pelat no ini ka jing duai da ka jing kerku Tura ha ka kerteng jong mi ba Tura leng ba jong ki kan Tura leng ba ki nong sensyar ma mi man yok ka buram kan Tura. Bagi sanchar hak kan Tura Jisu bagi le hak ki bayat ka jingkut ki bam karap ki bam Tura Jisu bakodor ndai ki bakut Tura Jisu bakodor ram Tura Jisu bi mami kan Tura me yok ka buram Tura Jisu ba ya kerteng jong me an pan krau Tura ai bingin le ka baro kan Tura nam ta ka hima jong me nam ta ka buram jong me Tura long bakut kerteng jong me kan Tura ko kpa jong e ba habneng long bakut kerteng jong me wan ka hima jong me long kamuan jeng me hakandau kum bahab neng Tura Jisu namar me aingi Tura Jisu ka jingbam ka bal hakas ngi Tura bagin map kita gi balle snew ngi bagin map kita gi basyun ngi Tura Jisu kanang pameru pa bahab neng malak ban map ngi Tura Jisu kodor Tura nga penkot yang ga jing duai Tura sasi sempat ka buram ka jingero shemi haka kerteng jeng Jisu Kristus bana Nazareth amen amen